Phi tip sa mynta ba dei sngi ïap Jisu? Ha, ngam tip. Nga tip tang ïa ka sngi kha. Kaei kane pat? La dang ksiar ka kator mynta. Oh, dei. Te i ma la. Ta, kane jingïaid trai ka mut. Ha. Ale, ale, so. Biang cha ta. No, shai khan ha. Ah, biang dai. Te. Peit tu i ma te ta. Kena jri ne ka ïa. Plastik. Leit khlaw noh, ka mut, mut leit khlaw noh. Mut leit khlaw. Ka kmie pa shai. Ka kmie te. Te shai. Bun te kmie. He ba pa sel. Adi. Adi, oh, sel. Adi, di, di. Ka mut bynta marwei. Adi, adi kata kata. Adi. Te ka mut lok mynta marwei. Marwei kan? Oi. Ïa shang kai da shklau ïa. Eh, te ba sa rah lypa kita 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 rau. Tong dos nang chuk mo. Ya. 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 Das ba tu jaka. Ka dum jaka oi pung ma thymmai ong. Mynta ki dang shu kiew doh ha. Tam nto tong doh nto ta ani trai ta. Ïoh bun trai mo. Ïoh bun rah lypa ka khoh mo. Oh ya. Khoh mo, khoh polo berstar mo. Ta ya ka. Ta. Lem na ka sha ruh shnong sliang sha tang ba ym ïoh mo. Oh, ka sha te. Ngi don para ba dei ïoh sha. Ta ta ta, ngan leit shong ta, leit shimtir shimtar shong. Ngan sa leit noh. Ka sa wat pat mo. To. Nga ruh la kwah bam doh te. Te nga ruh ko palat hi ka kwah doh um ha ni mo. Ha, ta. Ta ta. Ta kla kla mo. To.